Hello Prologues, ban sel thu yaga Bible, lale ki dikot Bible, ngan pan EP ki dikot Bible menta chpangai jingshun, isi bat bishni. Berbentang ini sedang shwa ka ban ningkong. Henry jaru ba shunya upra bangej udang donang taka jingdum bat uyai ru ha taka jingdum bat tepru she ulej na baka jingdum kelapan malano yaki kmat jong u hang ne Prolog ni so thu ba ladang idang shun kita ki para bangej ni dang long ki priu ki bat dang dum bat ngi ya ru Syaka jingdum bat ilong ru ki ba matla ba kanja mensim bat ngim so thu ya ka Bible dan e ka ktinu play ladang idang shun pilapan sem yo way uyones long ka ar ka khot ka ba kharway bat ka ba ar bat ko ong kumne ka jing shap ting yo try ka long ban shun ya ka ba snew ya ka jing sorong bat ka jing snowmeng bat ka lanti ka ba snew bat ka sintur ka ba mutlop nga isi ong u try ka jing perkhat ka jonga bat ka jing tip ka ba shisha nga long ka jing champang nga don ka bor ong u try pla ban shem ski proverb ka long ka ba pra ka khot ka ba khat lai nga try pi so thu ya ka ne kabalai pat ko ong kumne wat isi ya paramajan hala ka donot da ka ba sneng ya paramajan ba yo men kithi ka pop jong u imte isi u paramajan yo ngit kithi ka pop jong u Henry menam pan hier kaput lem le pat nut persya ya ki khun upai lang jong me baro ki khun ki ba shap ting you try ki long ki khun upai lang jong try Henry men ich u paramajan kuma ich la de nga long u try ken ong u try phila ban shem chi lebi te kos long ka ba khat khandai ka ti khot ka ba khat nyo bat ka ba saw bat ko ong kumne ngi ich ma ngi ya u blay na ba u la ich wa yang i la dau no ru ong bangi i jo play pot u shun ya lau para banget u long balam ler namar u tau pom i je lau para banget ya u bala yo i la ban i jo play ya u ba shim la yo i de ya gane ko kum ngi yo na u pat ja ru ba i jo play da i ja la u para banget ru namar kane kum ki kristan ngim de shu pan ya ka jing dum ka jing bisni ka jing shun pat ki we ngan try pi so thu ya gane bat ka basan bat ka ong kumne ka jing shun ka ban kan roy ka jing ka jan roy ka jing i ka tap no ya ka jing ringkang jung i paro namar ha ka jing i jing la ban le ki kam ki ba pat ni la ru ban ma pi ki pop namar ha ning sing thu ba ka jing i ka la ban tap ya ki pop jung i roy ka jing shun ka wan ra ya ka jing ya ka ja phila ban siam ga ne ski proverb klonong ka ba shi phau ko khot ka ba khat ar nga try pi so thu ya ga ne wa ta dangam sim la batai pnia bat ka ba Henry upat ko ongom ne lada ka prothei ka shunya phi te ba kala shunya nga menshwa ya phi lada phi long na ka jong ka ne ka prothei ka ta ka prothei kanda i chiala ka jong Henry na ba phim long na ka jong ka prothei Henry nga la jit ya phi na ka jong ka prothei namar ka ta ken ka ta ka prothei ka shun ya phi hang ne ngi su thu ba ka ta ka prothei ka shunya ublei bat ka shun ru ya ngi Henry ublay ula jit jangi ha ka perthei bangin yo ka jing pen im haning iso thu ya paro ki ba shifting ublay kin yo bet ka jing pen im bat ka ba henyo pat ka ong kumne uta uba ong ba ula don ha kata ka jing shai pat u shun pen ban ya u para bange jung u don ha kata ka jing dum hadu menta Shubu no la dau bru ong bangila long ki kristan lani nong but u jisu Henry u shun pan ban ya ki priu lani ki para banget u tau priu u dang don ha ta ka jing dum ha du menta la lani ha ka ta ka jing bi pila ban song thu ya kne bat pila ban siam sha we u yonis nong bar de khot ka ba khandai bat ka ba pra na ba u priu paro u ba ya le ya ka ba sniu u shun ya ka jing shai kabamut udo no priu kano ka priu u bayale ya kabas new u shun ya ka jing hikai u jisu namar haning se thu ka jing shai ka de ka jing hikai but un num wan ru ha ta ka jing shai ba un yo hikai ba un yo sneng persya ya jing le jong u Henry yu tau bayale ya kabas shisha u wan ha ka ta ka jing shai kabamut yau tau bale ya ka jing shisha kamut u wan ha ka ta ka jing hikai jong u ba on yo pan pau yi jing le jong u bat ha u play la le yaki ngi la le yaki ne ki ha u play phila ban shem ya u yonis nang balai ka khot ka ba ar phao bat ka ba khandai bat ko ong Henry nga ong api to i chikin shun kur khu yi ta ki batem bat le phai ta ki ba shun ne phi dwa ru nang ta ki bla snew bat
เบเบนยาพีปะเพญยลองกิคนยงเบลอุปหาปนังนับว่าอุปนมียากสงีจงอูกิสงีบัสนิววัดกีปะผาอุผารูยาอุสลาบหากิบะฮอกบาทากิบอมฮอกฮาเนงิสถูบาก็ในกระเดกมวนจงเบลละดังอีเละงีละบันลองกิคนจงอุเบลปัดงีเดบันลองกิบะอีจิกตะกินองชุนปัดกันมาวิกนี่ขนังบังเงินลองกิคนจงอุเบลบาดกับว่าชีแผ่วอาพีกิบะอีจุดไรตัวชุนยากะจิงสนิวก็มุดตัวชุนยากะจิงสนิวอมยากิบริวอุริยากลมันเซมนักริวคุจงอุปลาจิกินักติกิบมันลาเบ็ดยากะจิงชายกมุดยากะจิงฮิกายยากะฮอกบาดยากะจิงคอมเมนยากิบะเบลยากะโดนุดตัวยากะแมนเฮาทรายพีกิบะฮอกบาตัวไองูยากะกระแตงบะคุจงชากิสามคไนพุสเนียวกะดกอดกะบะชิพาวบาดกับบาคัดเวบาดกองกุมเนสุกมาพีอุนดากีบริวกันชุนยาพีบัดกันตาจพีบัดกันเลเบนยาพีบัดกันออดเบนโนรูยากะกระแตงยงพีกุมกับบอมันและเนอุปมันนักบันตาอุคูนุบริวหังเนเดอุจิสูพิลบันเชียมาโลกอสนองกับบานริวกะดกอดกับบาอาร์พอาร์หังเนงิสุทุบาสุกมางีกิบาชะเบนกิบาชะกันตาบัดกิบาชะเกรนนักบันตาอุคูนุบริวกบมุดอุคนักบันตาอุจิสูบาดกับบาคัดอาร์บาดกลองกุมเนเวบาโรบาชุนยาลาอุปราบังเอจอุลองอุนองชโนบริวบัดพิติบาดอนอุนองชโนบริวอุบาดอนกาจิงเอมปอมจุกุดกับบาสะฮาอูกับมุดละดังอิชุนยากิปาราบังเอจลานียากิบริวกาลลองกุมกินองชโนบริวนามัรกาตากุมกิpara bangai janeki Kristan ngemde ban shun ya kibriu la kilong kumno ru ya ontara yangi kum kita kinong sho no briu phila ban song thu hangne phila ban syam ha uwe uyonis nong balai karkot ka bakharsan bat ka bakhatlai bat ko ong kumne don henriu tali ki ba utrayu isi wa shisha don henriu ki ba utrayu ijili i khmat ki ba sarong uthli uba kren lamler pat ki kiti ki ba tu lane ki ba penmi ya kasnam ka ba loi pat ka donut ka ba perkhat ya ka ba sniu lane ka kam paman ki kijat ki ba stet ka kam di khor lane ki kam khalai pat kinu ki kam ki ba sniu usa khilam ler bat uba persat ya ki lam ler bat uba bet ya ka jing ya ka ja ha pedeng ki para bangej lane haying hasem lane hangno ya kini baro utrai uisi laban siam ki proverb kalong ka ba hanriu ka khot ka ba khat hanriu bat ka ba khat saw bat ko ongkum ne phi wat skeu kan det ko para bangej lada ka prothei ka shunya phi ka ba mut ki breu na ba uchi su ong ngalalaj sha shilyang ka jingyap sha ka jing em namar banga ich ya ki para bangej namar ka taru ngi deban ich jaru pom ich udang sa ha kata ka jingyap ngat shroi pi sung thu ya kane philaban siam sho we yonis nong walai khot ka ba khat lai bat ka ba khat san pat ko ongkum ne wat sneng pen rem ya unong kren ben yo un shun ya me to sneng ya uba start te un ich ya me to ai jing ka ya uba start te unang kham start to hi ka ya uba hok te unang roi ha ka jing hi kai namar hang nei so thu bangim de ban sneng pen rem ya unong kren ben henry ngi de ban sneng kat kum ka jing shisha ngi de ban sneng ya kinong kren ben ha ka bai jai khnang ba onum shun lane khnang ba un omisi yangi ladangi isi no ya u kam long shu ka hok yangi henry ngi de ban sneng ya u lada ko ngu ngila ban ino no ya u hang ninga thra pila sau thu phila ban siam shki proverb nong ka ba khandai ka da khot ka ba pra ka ba khat riu bat ko ong kum ne u tau ba buri ya ka jing shun u dan kremeng sintur ka ba lamler wadu tau ba kren siar u long u ba bi ha ka jing bun ktin judu ka jing ringkang henry u ba khang ya la kremeng sintur u le start hang ne prolog la dangi long ki ba buri ya ka jing shun ni long ki ba lamler bala dangi kren siar ngilong ki babi henry ha ka jing bun ktin ru ladangi kren bun ktin kan poi ka jing ringkang lani ka jing lani ka pop hang ne ngdei ban sumar kumno bangin on nom bon ktin than namar ka poi ka jing ringkang phila ban sem ski proverb fulong ba spell ka khot ka bakhat pra bat ka bakhat nyo pat ko ong kumne mela i je ka hok bat mela isi ya ka jing boman namar ka tau play jong me ken ula pen slet ya me da ka pnyang ka jing kemen tam ya ki perlong jong meru hang ning se thu ladangi i je ka hok
bat ladangi isi ya ka jing paman ublai un kurku bat un pensele ya kata ka jing kemen bat ya ki prolog lene ki bahaying ka semru hangne ublai u ong u David namar ba u i ja ka hok ladangi kwa ban long ko mu David ni dei ban isi ya ka jing paman phla ban shem ki sam sau pusan ka khot ka ba nyo ka ba khat fra bat ko ong kum ne na banga isi ya kita ki ba ino no ong utrai ublai ki Israel bat utaw ba penbet ngit yela ka jankub da ka jingle jubor ong utrai ki paj namar kata to sumari yela ka mensim wa phenum shet kala hangne ka jingmud ba utrai u isi ya kita ki ba ino no ya utrai bat ki ba ino no ya ulok lane ka lok henry kilale penbet ngit panban ha ki we pat ki lok lane ka lok hangne ngi so thu ba ublai u isi ya ki ne bat u ong to sumar ba phenum shet kala yela ka jong ka mensim phla ban sem cha u Melaki kaba ar kadu khot kaba khat riu bat kaba khat khandai ka ong kumne lata uno no ro unwan hanga bat upom isi yala ukpa bar yala kami bat yala ka tanga bar yala ki khun bat yala ki henmen henbau shenrang bat kanthei haoit bat yala ka jong ka jing imru umla ban long usanran jonga kaba mod ba lata uno no breu itning kong ya kaspa lane yaki kpa lane yaki khun lane yaki tanga lane yaka jongka jing im unum la ban yo ye ujisu lane unum la ban yo yak taka jing im henry de ban isi ning kong yakini bari de ban it ning kong ya ujisu kane kade ka jing mot kam thau bangin isi no yaki kimi pa lane ki tanga ki lok henry ngi de ban isi ning kong yakini henry ngin it ning kong ya u jisu khnang bangin yo yak taka jing im pom yukot Matthias nong ka ba khat sau ka du khot ka ba ar phu henry kaba ar phau pat ko ongkom ne phen long ru ki bala isi da ki breu baro nama ka kerteng jonga henry ai weis nyu na ka khli jong phi enam ja no la ka jing yai ne mi not jong phi pheri pen em yala ki men sim hang ne ka mod bala da ki breu ki isi namar bangi phlai ka kerteng jisu henry ngem dei ban kuslai namar troi ula ban pen ja no wat i nyu khli jong i we ru wala dai la ja henry ula ban panyo biang da ka jing yai ne mi not jongi la ne jong phi phiri pen em mi la ka jong ka men sim phila ban shem shek u lucas no ka bar fwe ka khot ka ba khat nyo bat ka ba ar fwe ka ong kom ne ka perthei kamla ban shunya phi henry ka shunya nga number banga phla sha phang jong ka bat ki jingle jong ka ki long bo man hang ne ngi so thu ba ka perthei ka shunya u jisu namar bangi phla sha phang u jisu ladanga phla sha phang u jisu phila ban bishni yanga shunya nga henry kam de yanga henry ka de ye u jisu hang ne ngi so thu ba ka perthei ka shunya u jisu namar ba u jisu la de phla ki ne ki tin na du man shua phila ban shem sha u yonis long ka ba nyo ka khot ka ba nyo bat ka ba ar phar ko ongkom ne namar ngiru menno ngi long ki ba bi bat ki bom ju ko go bat ki bala sha shukor bat ki ba shong marau ha ka jing kwa prai bun jaj ki jing song pha perthei henry na du ka por ba uji sula wan se ne ka perthei ula pen kalayangi ban ula khang ngi bangin le ya ka ba sneu bat bangin nam bishni ban ula khang yangi bangin nam isi lani shun ni ki panarlok lani ki parabriu hang ne ngi so thu la dangi buti ka jing kai jong u ngi la ban yo kata ka jing im bat kata ka jing su khadin phila ban siam shu taitos klonong ka balai ka khot ka balai ka pa ar fly pat ko angum ne to wat ya ka ba bha om ya ka ba sneu pen yo im te kum ta u try u blai ki pa un long lam bat phi kum ba phi ong to shun ya ka ba sneu to i je ka ba bha nga try hang ne pi su thu phila ban siam shu amos nang ka basan ka do khot ka ba kat sao ka ba ar phu sao pat ko angkum ne ba wat tharai sneu yano lane ya ki para majan halaga jonga do no henry nginam dei ru ban smilem ler lane bishni kane kalong ka ba utrayu isi namar kane ngi dei ban sao tho phila ban siam shu sakharia kalanong ka ba phra ka khot ka ba khat niao bat ka ba ar phu san ko angkum ne ki ba shunia ka ba bha ki i cha ka ba sneu hang ne ngi so thu hakini ki porlei yan shibun ki ba shunia ka ba bha bat ki ba i cha ka ba sneu leng ba ka ne phila ba so thu bat phila ban per khat bhano nadu banta ka si u meka to nong ka balai ka khot ka ba ar bat ka pa arphu henry ko angkum ne ubre uba hok wi si ya ka balam ler henry ubre uba baman
long ba isi poi sha ka ba le ran hang ning seo thu ba ubru ba hok isi ya ka ba lam ler bat isi ya ka ba ya shun ya bishni bat isi ya ki eg ba sneu henry ubru ba boman i chek pandan ya kita ki jing sneu jing shun jing bishni bat poi sha ka jing le ran hakasi ka ba khadu ong utrai pila ban siam ski proverb fulong ka ba khatlai ka khot ka ba sam ka ba ar punyo ko ong kumni to phenyo burom ya ki breu baro to ya ik para bange to ting burom ya uglei to nyo burom ya usim hang ne ka ba mud bangi dai ban nyo burom ya ki breu baro nginya ik ki para bange nginya ting burom ya uglei ning kong khna bangin sau thu ya ka tin uglei mat phila ban siam sho wei petro slong ka ba ar punyo par kane kar jing pen i ki khot bible kala kut hang ne seo ba share gini video subscribe christian gini channel na ka banta ga jing pen i ki khot bible ya ka tin uglei par nge se champion sa shibun ki khot bible ya ka bangan sa pen i ku blei shibun